Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO Ri Bhoi District, kam pat khynliap lama satia kumba la pynmih ka jingkynnoh dang khyndiat sngi hadien ka jingpynbna khynliap lama ki katto katne ngut ki nongïalam kiba la weng kyrteng ïa lade na katei ka seng, tang namar ka jingshah mait kyrteng ki arngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka ha u President ba rangbah ka HITO, u Bah Donbok Dkhar. Ha ka jingïalang jong ki dkhot ba dang sah jong ka HITO kiba la wan mih tang ki nongïalam na kylleng ki zone, ki circle bad unit ha Ri Bhoi District, kaba la long ha Umsning ha ka 1 tarik u Naiwieng 2023, na ka liang u Bah Pynshai Umbah, Working President ka Umsning Circle, bad u Bah Marius Malai, President ka Umden Circle, ki don ban pynshai ba ka seng kam pat khynliap lama satia bad ka rai mait kyrteng ïa ki arngut ki nongïalam ba ha khmat kam dei satia ka rai shimet jong President rangbah, hynrei ka dei kaba la rai na ka Central Executive Committee. Kumta ïa mynta hi ka HITO kan dang ïai trei ha Ri Bhoi District kumba ju long lyngba ka jingïatrei shitrhem ki dkhot na ki zone, ki circle, ki unit, bad hadien katto katne por yn sa pynlong ruh ïa ka jingjied thymmai ki nongkitkam ka Ri Bhoi District. Ki media kiba la ïa poi ryngkat ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad ïa baroh ki area bapher bapher kiba la wan ha kane ka janmiet ban ïalum ïalang ha kane ka jaka. Ngi wan hangne ban pynshai halor ka jingkam jong ki katto katne ngut kiba ong ba ka HITO Ri Bhoi area ka la khynliap lama. Ngi baroh ki area, ki circle, ki zone bapher bapher, kat haduh mynta mynne ngi da sngew lyngngoh ba ha kano ka rukom ki ong ba ka HITO Ri Bhoi area ka la khynliap lama. Ngi da lei lei ruh ngim pdiang ïa kata, namar ba ki don tang katto katne ngut kiba kwah ban pynthoh bariang ba ka HITO Ri Bhoi area ka la khynliap lama. Ngi da kaba shai ngin pynshai sha phi ki paidbah ba ngi kat haduh mynta hi, wat lada ngim don shuh ïa u president lane u secretary bad kiwei kiwei kiba la mih noh na ka seng, hynrei ngi kat haduh mynta ngi dang ïa trei hi ïa mynta mynne ruh. Te wat lada ngim pat ïoh ban jied ïa ki president secretary ruh, ngim da kyrkieh than ban jied ïa kita ki president ki secretary jong ka Ri Bhoi. Hynrei shen ngin sa ïoh pat ïa kita, namar ngim lah ban shu rai kyrkieh ïa mynta mynta hi. Te sa kawei nga kwah ban pynshai sha phi paidbah ba ka jingweng hi jong u president ïa kitei ki arngut ki nongkitkam ba ha khlieh duh jong ka Ri Bhoi area, ka dei ka jingleh lyndet hi ka jong ki. Lada ki khlem la leh lyndet na ka aiñ kaba ka HITO Central Body ka la buh lane ka la mana, kin ym shah weng hi na katei ka seng. Hynrei dei ki kam kiba ki la leh lyndet na ka Central Body, ki la ïaid bakla na ka Central Body, te dei na kata ka daw ba ki sa shah weng noh na katei ka seng. Bad ngim da sngew lyngngoh ruh ba kitei ki nongkitkam kiba la resign noh ki ong ba kin trei sngewbha, kin trei mon sngewbha noh ha kawei pat ka seng. Namar ba ïa katei ka seng ngi la dep tip, kiba bun ngi la dep tip ba wat lada ki dei ki nongtrei mon sngewbha jong ka HITO, hynrei ki don arngut, ki don ar seng kaba mut ba ki shakri ar tylli ki seng. Ki don ha ka RBYWO bad ka HITO. Te dei lyngba na kata ka daw ba u president rangbah jong ngi u la weng noh ïa ki don katto katne ngut ki member kiba don ar tylli ki seng, te u la weng noh ïa kata. Nga ai khublei ïa u president rangbah jong ngi ba u la leh ïa kaei kaba bha eh, namar ba ïa baroh shi katto hi, ha ka por ba ki dang don kitei ki kynhun kiba la mih noh, ngi hi ki area, ki unit bapher bapher, ngi la shu sah tang ha ka Umdum. Ngi la shu sah khunswet namar ba kitei hi kim ju pyntip ei ei lada don ha kano kano, lada ki leit kano kano ka issue ruh kim ju pyntip ei ei sha ngi ki area lane ki zone lane ki unit bapher bapher. Te donbok ba u president jong ngi u la weng noh ïa kitei ki sohput kiba la mut ban bam lut ïa ngi ki soh kiba dang bha ruh ha ka shibun ri. Te bad sa shi kyntien nga pynrem jur ïa u Bah Kenny Nongrum, nga tharai un dang hap ban leit pule biang shisien namar ba u la shu kynnoh ba u president hi u la shu leh jubor lane u la shu weng jubor ïa kitei ki arngut. Nga tharai u Kenny um pat da tip bha shaphang jong ka presidential notice. Presidential notice kaba mut hi ba khlem ka rai jong ka CEC, u president hi marwei um nym lah ban leh ei ei. Lada hato uta u president marwei um lah seh ban shu weng jubor ïa kitei, hynrei dei lyngba kata ka jingrai jong ka CEC em ba u sa lah ban weng ïa kita ki arngut. Te nga sngewkmen shikatdei ba ngi la ïoh ban weng noh ïa kita ki nongkitkam kiba leh ïa kiei kiei ki kam kiba bakla na poh ka central body. Tang kita hi, khublei shibun. Ka janmiet halor ka daw ba ka daw san, kumba ngi la ïohsngew, kumba ngi la tip, kumba ngi la bna, ngi la ïohi ïa ki social media, ki rynsan social media, kaba la mih mynta ka 29 tarik, kaba la pynmih da ki katto katne ngut kiba dei ruh kita ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Ri Bhoi District jong ka HITO, ha kaba ki la kam ba ki la khliap noh ïa ka lama jong ka HITO hapoh ka Ri Bhoi. Hynrei ka kyrwoh kaba shai hi nga sngew ban phah ïa phi ki nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi baroh kawei, ba hapoh Ri Bhoi District hi ka lama jong ka HITO kam ym pat da khliap lama da lei lei. Ki shu khliap tang ma ki, tang katto katne ngut, tang ar lai ngut. Tip ka lama ki ïarah sha ïing ne, ki ïabuh shaei, ki ïabret ne, ki ïaleh aïu ngim tip, hynrei ka lama kaba heh kaba ïar jong ka HITO hi ka dang ïai don hapoh ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Bad ngi sngewkmen ruh ba ki la mih kita kiba la ïaid lait lane kiba la leh, kiba la ïaid lait na ki aiñ ki rule jong ka HITO kaba la buh bad kaba la mana napoh ka central body hi baroh kawei. Ngi sngewkmen ka dei ka jingmih ka jong ki kan ym shym pynsngewsih lane kan ym shym pynduh mynsiem ïa ngi, hynrei ka dang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi. Ngi dang shitrhem shuh shuh ban ïai trei haba kim don shuh kita kiba leh ïa ki kam sop sop. Ngi dang ïa don kumne kyrui, ngi dang ïa bun. Te ka daw ba ka daw san ba ngi ïalum mynta ka sngi, mynta ka janmiet hapoh kane ka ïing mynta ka sngi ruh, ba ngin ïa phylliew jingmut halor jong katei ka khubor. Ngi lah ban ong ka khubor lamler kaba la mih, kaba ki ong ba ka la khliap ka lama jong ka HITO hapoh ka Ri Bhoi. Bad mynta ka sngi ruh ngi ïohi kumne ngi ïa don namar ka dei ka jingpyntip kaba kyrkieh. Hynrei tang ha i jingpyntip iba kyrkieh ruh ngi la ïalum, ngi la ïalam. Tang arngut na kawei ka area, arngut na kawei ka circle, ki unit, ngi la ïa lah ban ïalum ïalang mynta ka sngi halor ka daw ba ka daw san, halor kaba ngin ïa phylliew jingmut halor kito ki kyndrum ki kyndram kiba la mih tang ha kine ki sngi ar sngi kiba la dep. Bad nga ngeit skhem ruh ba lyngba da ka jingïarai jong kane ka jingïashong meeting ka jong ngi mynta ka sngi, ngi la ïarai bad ngin ym pat da leh kyrkieh lane ngin ym pat da leh shongshit halor kata ka jingjied ïa ki nongkitkam kiba thymmai ki jong ngi. Lada dei ha kano kano ka post, lada dei ha kano kano ka kyrdan, ngin dang ïai ïit, ngin dang ïai khmih, ngin dang ïai bishar bniah shuwa iwei pa iwei ba ngin ïa ïoh ïa kita ki nongkitkam kiba ha khmat ki jong ngi, kiba kham bha, kiba kham shemphang, kiba kham stad bad kiba lah ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ka Hynñiewtrep ka jong ngi bad ïa ka them Ri Bhoi baroh kawei ka jong ngi. Ym kum kito ki nongïalam kiba la shah weng lane kiba la shah kyntait napoh ka HITO Ri Bhoi. Ngi ngeit skhem ba ngin dang ïoh ïa ki nongïalam kiba ha khmat ki jong ngi da ki riewkhraw pyrkhat, ki riew shemphang bad kiba don kata ka mynsiem shynrang, ka mynsiem shynrang, kiba don kata ka mynsiem Khasi kaban ïalam ïa ki khun samla jong ka them Ri Bhoi baroh ka jong ngi. Khublei shibun, khublei.